te paralok akan ni kapor nga ai kublai pi baro te hakan ni ka video ka bamtangan pen i pi ya ki baterai hakakam Shipai kumanga te kumno ya ngidon kataka jing ya practice ki jingtem kadon ka ban kaba lingba kan ni ka video ngan pen i shapi bat sepet katno ki yo galat katno ki pen i la ka jong kasab wala ki la don hakan ni ka kamru hendrei ki badon hi kasab bantem banrwai ki yo be galat bat ka lat kalentir ka plien am ta jong ki te lama kan ni video paralok te to ngan ya page kan ni ka video. Where did we come from? Why are we here? Where do we go when we die? What lays beyond? What lay before? Is anything certain in life? To see life is too short, the here and the now, when you're only given one shot. But could there be more? And if I live before, oh, could this be all that we've got? If I die tomorrow, I'll be alright, because I believe that after we're gone,
tengengit pilai i dekat no ke jing song tenat ke Jingrwai ke Jingtngen bagi rwai kumto kuma pilai i yang ni video tapi ngatrai pi yo mynsiem piru ba pi pej bat tonang kerjaan yang i nakapor sakapor di paralok kuble sibunnya pi